khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki arngut ki myntri jong ka Hima Duar Nongtyrnam Sirdarship, kaba hap ha Mawsynram Constituency, kiba kynthup ïa u myntri Klurningson Dona bad u myntri Honest T Sohtun, ki la kynnoh ba u Sordar ka Hima Bah Arwanphai Wanshnong u la pynjah klep haduh 90 lak tyngka ei ei namar ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa jong ka Hima, ïa kaba u la shim na kaba ai jingbit ne NOC ban shna ïing bad shna dukan jong kiwei ki jaitbynriew ki bym dei ki Khasi kiba shong ba sah ha khappud bad ka ri Bangladesh, kita ki dei ki shnong naduh Ryngku haduh Sonatola. Ha ka jingwad bniah da kitei ki arngut ki myntri na kito ki briew kiba ïoh ïa ka skim PMAYG na ka bynta ban shna ïing kaba la mang na ka sorkar kmie, ki la lap ba u Sordar lem bad u Secretary ki la dawa haduh 5500 tyngka na ka bynta ban ai ïa ka NOC khlem ka jingtip jong ka Dorbar Hima. To, na ka liang jong nga kum u myntri jong ka Hima Duar, te halor ka khubor kaba la mih ha ka 30 tarik jong u Mawpor, te hadien ba nga la ïoh ban pule katu ka kot khubor kaba mih ha katu ka sngi, ka la pynlong ïa nga ba ngan dap da ka jinglyngngoh kaba khraw. Namar ba na ka liang jong ngi kum ka Hima lane kum ka Dorbar Hima bad kum ki myntri jong ki Hima, ngim don jingtip ei ei halor jong kane ka jingai NOC, ka jingai pata pathar jong une u Sordar jong ngi. Te haba nga la ïoh jingtip ïa katu ka kot khubor, ba nga la ïoh ban pule katu ka kot khubor, te nga la hiar hi da lade sha kine ki thaiñ border. Bad haba nga la kylli jingkylli ïa kine ki briew kiba shong kiba sah hangne border, bad nga la pan ruh ba ngan peit ïa kine ki pata ki NOC, nga lap ba ka long kaba shisha. Te kumta ha kane ka sngi kaba mynta, kaba ngi kum ki myntri, ma nga bad u Bah Klurning Dona, kiba dei ki myntri jong ka Duar, ngi la ïa hiar mynta ka sngi sha kine ki thaiñ ban pynshisha da kaba ngi khot lang ïa phi kum ki press ba phin ïa peit bad ba phin ïa ïohi hi da la ki jong ki khmat halor jong kine ki NOC bad ki pata kiba la ai da une u Sordar jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ki myntri, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw halor jong kane ka bynta. Namar naduh ki por kiba mynshuwa, na ka liang jong ngi kum ka Dorbar ngi da pyrshah jur ban ai NOC sha kine kiwei pat ki jaitbynriew kiba don hapoh ka Hima ka jong ngi. Te na kata ka daw, na ka liang jong nga kum myntri nga sngew ban ong ba ngam tip ba la kine ki, ngi ha ka jingshisha ngi don hynriew ngut ki myntri hapoh kane ka Hima ka jong ngi. Te katkum ka jingïohi bad katkum ka jingtip ka jong ngi, tang ma nga bad i Bah Klurning ba ngi la ïa mih shakhmat ban wan na ka bynta ban wad ïa ka jingshisha halor jong kane ka bynta. Te kine kiwei ki myntri ngam tip la ki ïa don kti lang ne em halor kane ka jingai NOC pata sha kine ki jaitbynriew. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ki, lada jia ba kine ki saw ngut ki myntri kim ïa don kti, ne ki ïa don kti ruh ngam tip. Te lada jia ba ki kim ïa don kti, nga kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban ai ka jingshisha sha u paidbah, khnang ba ki paidbah bad ki nongshong shnong jong ki Hima jong ngi kin tip la ma ngi ka ophis jong u Sordar lane ki myntri ngi ïa don kti ne em bad une u Sordar jong ngi. Bad sa kawei ruh kumba ngi lap ha kane ka jingleit inspection jong ngi mynta ka sngi sha kine, ha kine ki thaiñ Duar ka jong ngi, kine ki thaiñ border ka jong ngi. Ha ka jingthoh ngi lap ba ka dei tang 50 tyngka. Te katba ngi shim jingkylli na kine ki khlad jait lane na kine kiwei pat kiba shong kiba sah hangne, ki ïathuh, ki don kiba ong 5000, ki don kiba ong 5500, kumta ter ter. Te ngi lyngngoh ban tip ba kumno ha kat ban die ïa kane ka jaka jong ka Hima tang 5500 tyngka. Ha ka jingshisha, ngi la dei ban pyrkhat ka khyndew ka shyiap jong ngi, katne ngi ïa don ki khun ki kti, katne ngi ïa don ki paidbah hapoh ka Hima, ka lawei jong ngi kan poi shaei. Te na kata ka daw ngi don ka jingsngewkhia kaba khraw bad ngi sngew ban ong ba ngi hap ban shim ka jingkitkhlieh haba ngi la shim ïa kane ka kam ba ngin long kum ki myntri, ma ki nongïatreilem hapoh jong ka Hima. Ki paidbah kim lah ban tip lada ma ngi kum ki myntri ngim mih shakhmat ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ka Hima. Ka khyndew ka shyiap ka ka dei ka bynta kaba kongsan tam na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong hapoh ki hima. Wei ba ngi la duh ka khyndew ka shyiap, ngi sngewthuh bad ngi tip shai ba ka lawei jong ka hima jong ngi kan long kaba eh, namar ki khun ki kti jong ngi ki nang roi, ngi nang ïakha, ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Te na kata ka daw, lada ma ngi kum ki nongïalam, ma ngi ki riew rangbah kiba dei ki nongtrei ki nongkit hapoh ka hima, ngi ïa die lilam, ngi ïa die tad dor sha kine kiwei pat ki jaitbynriew. Ïa, te nga sngew ban ong ba kan long ka jingeh kaba khraw na ka bynta ki khun ki kti jong ngi hadien habud, shano kin ïatrei kin ïaktah, namar kumba long, ngi tip ba ki nongkyndong jong ngi, lah ban ong 95% na ka 100 ngi dei hi ki nongrep. Namar ba kiba bun hi kim dei kita kiba ngi la long ki briew kiba la stad la nang. Te lada ngim don shuh kane ka khyndew ka shyiap, ka mut haei ka lawei jong ngi. Bad ngin ym ïoh jaka shuh ban trei ban ktah lane ban thung ban tep ban rep ban riang. Te namar kata nga na ka liang jong nga kum myntri, nga sngew ban kyrpad ruh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka hima Duwara baroh ba kin sngewbha ban ïa mih shakhmat ryntih na ka bynta kane ka kam. Kane ka kam ka dei kam im kam ïap jong ka hima bad ka kam im kam ïap jong ngi, jong ki khun ki kti ki jong ngi. Lada ngi mih ha kaba kum kane ka por, ngi sngewthuh ba ynda haba ka um ka la, ym dei shuh ban ong ba ka la poi ha ryndang, ynda haba ka um ka la kot ha khmut ha ktien, te ngi sngewthuh ba tang uba nang ban jngi uba lah ban lait im, ki bym nang ban jngi baroh kin ïa ïap jyllop. Te namar kata na ka liang jong nga hi nga dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ba ngin sngewbha ban ïa mih shakhmat na ka bynta ban ïeng ban ïada ïa kane ka khyndew ka shyiap ka jong ngi hangne. Peit haba ngi phai kylleng kylleng ngi i ïa ka jingshah klun, ïa kine, shah klun jaka, ka jingroi stet jong kine kiwei ki jaitbynriew. Te namar kata kiwei kiwei ki jaka ngi i ba ki la ki ïeng naduh ki seng bhalang haduh ki samla shnong, ki riew rangbah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Katba ma ngi hangne pat ngi sngew ban, ngi dap ka jinglyngngoh ba khraw, ngim tip kaei ka daw ba une u sordar jong ngi tang 5000 tyngka, bad ha kawei na ki interview kaba ngi ïoh mynta hapoh Snotola, hapoh hat Snotola, ngi dap ka jingsngewlyngngoh kaba khraw ban ong ba tang 500, 1000 tyngka, ngi die noh ïa katu ka jaka sha kine ki khar bangkali ba kin ïoh ban shna ïa kine ki dukan, ki building. Te katba ma ngi pat ngim ïoh shuh wat tang ba ngin shna ïa kine ki dukan ba ngin die waidong ruh hangto hapoh ïew Snotola hangto. Bad haba ngi peit ngi ïaid ïa kane ka ïew baroh kawei ngi pyrshang ban kylli na kawei ka dukan sha kawei ka dukan, ngim lap hangto, ngim ïohi hangto ban ong ba ki dukan Khasi jong ngi kin don. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba haba ngi ïaid hangto ngi lap beit tang ïa ki dukan jong kine kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei ki para Khasi jong ngi. Te na ka liang jong nga, nga sngew ban buh ruh ka jingkyrpad na ka bynta ka District Council ba don burom jong ngi ba kan sngewbha ban tuklar lem bad ki seng bhalang ruh kiba don katne ïa ka ri Khasi jong ngi kiba la ïa ïeng ban ïatrei shitom na ka bynta ban ïada ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te kumta nga kyrpad na ka liang jong nga kum myntri ba kine ki sngewbha, ki seng bhalang ruh kin sngewbha ban ïarap lem na ka bynta kane ka kam, ba kin ïaleit tied lem ïa ka jingkhang jong ka District Council ban pynsngew ha kine ki MDC kiba don burom ki jong ngi, kiba ngi kum ki paidbah ngi la pynjop ïa ki ba kin long ki nongshna aiñ, ki nongïada na ka bynta ka khyndew ka shyiap ka jong ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Bad nga sngew ban ong ba na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ym don shuh kawei ruh ka shnong kaba lait hapoh ka hima jong ngi, katkum ka jingkylli jong ngi mynne mynsngi bad ha katu ka sngi Saitjaiñ kaba nga la wan, nga la kylli ba la kum kawei kawei ka shnong kan ym duna kine kiba ïoh ïa kine ki PMAY scheme. Nga tharai kan ym duna ïa kine ki shnong kiba kham heh kan poi sha ki 100, kine kiba kham rit kan poi sha ki 50. Te lada ngi kheiñ total ïa kine ki hima jong ngi, kine ki hima ka jong ngi ka don 28 tylli ki shnong. Te lada ta ha kawei kawei ka snem da ki spah tylli ki NOC ngin shna, te nga tharai naduh kitu ki snem kiba mynshuwa ngim tip shuh katno spah tylli, katno hajar tylli kine ki NOC, ki patta ki la ïaid sha kine ki jaitbynriew. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba sa shisien nga kyrpad ïa u paidbah ba ngin ïa mih ryntih na ka bynta ban ïa dawa ha khmat jong ka District Council ba don burom, ha khmat jong u CEM ba don burom jong ngi, ban pynhap noh ïa une u Bah Arwanphai Wanshno na ka khet. Lada ba une u Sordar jong ngi u dang ïoh ban synshar ïa kane ka hima ka jong ngi, nga sngewthuh ba ka jingeh ka la ap lypa ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Te na ka liang jong nga nga sngew ban ong ba katto ngi la ïoh ki sakhi satar, te ngam don shibun ban kren lane ban ong. Dei tang kine ki jingkyrpad bad sa shisien nga kyrpad ïa kine ki para myntri ba don burom jong ngi, lada ba kim ïa don kti ha kane ka kam, nga kyrpad ïa ki ruh ba kin sngewbha ban ïa mih shakhmat ban ïa pynshai. Namar ngi donkam ban ïathuh ha khmat jong u paidbah. U paidbah u la shaniah ïa ngi, u la pynjop ngi da ka jingïeit, ngi jop ïa kane ka kam myntri ruh da ka election. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa kine ki para myntri ki jong ngi ba kin sngewbha ban ïa mih shakhmat ban pynshai ha khmat jong u paidbah ba ngi ngim don kti ei ei na ïa kane ka kam. Na ka liang jong nga te, nga thied kti hangne ban ong ba na ka liang jong nga ngam don jingtip. 6 snem mynta nga la bat ïa ka kam myntri bad man man ka por ha ki EC lane ki dorbar ngi shait ïa kyntu ïa ki nongïalam hima ki jong ngi kiba long ki sordar ba kin ym bit da lei lei ruh em ban issue ïa ki patta ki NOC namar kan long ka jingma kaba khraw na ka bynta ka hima ka jong ngi. Te tang kine hi ki jingkren. Ba ïa kane ka scheme PMAYG te u sordar u la ai NOC. Ha ka NOC, u la ai NOC bad ka patta. Ha ka patta pat u thoh kum 50 tyngka. Bad ka pisa pat de u charge kumba 5500. U khlem ai receipt ruh, bun ki la complain ha nga. Kam dei tang mynta, a long time back mo, la slem bah mynshuwa. Te ki wan report ha nga, nga ong bha ba leit approach hapoh police station. Shaphang kane. Namar kane ka dei ka purely cheating. Ka purely cheating, namar une u sordar ba la nang stad balei u leh kumne. Haba la ïoh receipt ka pisa, u dei ban ai ka receipt em. Haba ngi ki myntri, ngi khrong khajana 50 tyngka ruh, 50 ngi thoh. Ïa ai da ka receipt. Hynrei kam dei kaba kam kai ïa u nongkyndong, lada dawa haduh 5500. Ka dei ym dei. Ka la khia palat. To lada ai sngewbha ba sha te ka long la ka jong. Ka dei ym dei. Namar kiba sah hangne hapoh border baroh ki briew kiba duk suda te. Te ha ka jingshisha u la dei ba sngewtynnat ba ïoh scheme na ka sorkar. Lada u dei u sordar uba sngewthuh ym dei. Oh, khamtam u dei u riewspah u nang ai pynban na u, shim la bym dap, shim kane ka bai cement na nga. Ha? Shi byrni byrni. U leh demand pynban. Kat u khlieh nongsynshar u leh ïa kane. Ka la dei ka kam kaba shyrkhei bah. Kam dei tang mynta u la slem bah. Te nangta pat de ki bun kiba wan report ha nga na Betkora A B ruh. Kum sordar u leh kumta sar, leh kumta, leh kumta. Ma ai beit shapoh police station. Imat ha ka jingtieng tharai, lada ai FIR tharai ïoh ka beh, ïoh ka cancel ka patta, ngam em. Ka aiñ kam ju peit ïa Garo, kam ju peit ïa Hajong. Ka aiñ ka long hi kajuh ïa baroh. Ka dei ym dei. Te nangta pat de, ba ïadei bad kane pat de la ïoh kem da u Bah Dabor Lyngdoh, uba dei na ka shnong Nongrim Warding. Namar u leit visit ïa ki paddy field jong u hangto, ki ai report ha u, ki ong Bah Dap, peit seh, ngi dei kiba duk barit baria. Nai ngin ïoh pisa 5500. Ha? Te kumta u Bah Dap u la file da ka FIR, bad haba ïadei bad kane ka case, ki pulit jong ka Mawsynram Police Station ki la register case, ka case number 8/03/2021, under section 406, 420. 406 ka mut ka criminal breach of trust. 420 ka dei ka cheating, ka kam thok kam shukor jong u. Bad nangta ngan ïathuh pat de, ha kaba ïadei bad ki kam ai wai ai jin baroh, une u sordar um ju ïathuh ïa ki myntri, u ai wai shup shup u secretary. Wat ïa kane ka wah ruh la pynkhrong da ki snem. Katno u ai wai, katno ki, ka kali man la ka sngi ki kit maw nangne 200, 200 shi kali. U khlem wanrah ha hima wat shi tyngka ruh. Te ha kaba ïadei bad ka jyllang ruh kajuh, u leh shup shap. Wat ïa ka hat ryngku ruh, ha? Wai wai 40,000 u thoh ha ka CO, ha ka certificate origin u thoh 4000 tyngka. Ka mut ba ka don kaei kaei ka jingbym klop jong u ïa ka pisa hima. Te ha kaba ïadei bad kane ka NOC kiba ai kane ki dkhar hapoh ryngku ruh u shim 15 20 hajar. Te mynta une u bnai ba la dep ruh na u Monik u shim kumba 10,000 ne 15,000 u ïathuh u Monik. Ba u ai NOC ïa kane ka dukan ban shna. Te ka receipt ruh khlem ai. Te nangta pat de ka don ka jingleh benami act hangne kaba la shyrkhei hapoh ryngku. Namar balei kane ka archery ha ka kyrteng jong u Bah Shipyrnga u pynïaid u Kharbeng Kali, u Manik de. U pynïaid Manik Das. Te baroh ki ïa tip hi ïa kata. Te halor ba kane ka Meghalaya ka la strict bha mynta, ka don kane ka Meghalaya Benami Act Transaction Prohibitions Amend Act 2016. Ka dei ym dei, ka la don kata ka act. Ka Amend Act, Meghalaya Benami Act, Transaction Prohibition Act, Amend Act 2016. Ka la ïa pyrkhat. Te nga la check ba kata ka archery, kata ka archery ruh, ka license ka la invalid naduh 2018 khlem renew. Te shaphang kane nga mut ban pyntip ha ki level department ki ban leh ïa ka donkam. Te nga u montri haba thoh hangne hapoh patta, nga u sordar bad ki montri, nga ai ha phi, nga ai wai ha phi ka lyngkhot khyndew ba phin shna ïing. Hynrei nga ithuh hok, lada don ki montri ki la dei ban obtain ïa ka signature hangne kum ki witness. Uno uta u montri ban ai witness ba nga bad u Rit nga don ryngkat ha por ba ai wai ïa ka jaka ne por ba ai patta? Ym don na ki montri ruh. Te nga mih shakhmat mynta ngan ïathuh ba ngam don bynta ei ei hangne ba ai NOC ïa ki dukan bad shaphang kane ka scheme PMAYG, ka mut Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin. Ngam don bynta ei ei. Namar katba nga tip ba u secretary u shah wan collect nar na ki nongshong shnong hangne hapoh border. U leit rah ki pisa jong u sha Mawlai. Um ju wanrah shi pia ruh ha hima, u bam marwei. Namar kane ka dei ka jaka ka hima, kam dei ka jaka ka private land jong u, kam dei ka jaka ka nongkynti jong ka kmie jong u, kam dei ka ri pniang, ka ri pniang ba ong i war. Namar ka jaka ka hima hap ïoh ka hima, ka share hap ïoh, u khlem wanrah. La license u la long sordar ma u. Lada ba dei un rah hok ïa ka pisa jong ka hima, la dei ban siang da utai ïa kane ka ryngku bajar baroh. Haduh kata ngan ong ïa phi. U bnai ba 11, ha ka por ba nga leit visit ïa ka paddy field jong nga sha ryngku, nga lap ïa u secretary ba u kul, ha ka por ba u nang shim pisa na Mohit Hajong. Ynda la shim pat de, u la thep hapoh ka pla. Hangto pat nga la kylli na ka lok jong u Mohit, ka Shelena Hajong, ka ong balei phi ai pisa u secretary? Hooid sir, nga ai ka bai NOC, ong. Katno phi ai? 5500, katba patta ka thoh 50. Te ïa kane ka jingïathuh jong ka Mohit Hajong ka long, jong ka lok Mohit Hajong ka long kaba shisha. Kam dei kaba lamler. Namar ki nongkyndong de shisien ba la ki ïathuh ïa ki shisha, kim lamler. Ïa ba la ai, ïa ba la ai. Te ha kata ka por ruh nga ïohi ba u shim pisa na ka lok u Mohit, u sa thep palau sa leit noh. Hadien kata pat de nga kylli, u ong ba nga ai u secretary. Te nangta pat de, une u secretary pat de u pynpoi beit ïa ka pisa hapoh office jong u ha Mawlai. Te une u secretary ruh um dei tang kine, u la bun ki jaka. U la collect, u la ai NOC kumto, u la shu thoh ïa boundary, la shu thoh ïa kumto, la phone u sordar kine ki nongai. Te na ka liang jong nga naduh mynta dei ba kim bit ban ai patta ïano ïano khlem da ïoh ka comments na u montri in charge. Ngi ai patta, shu buh ki khun ki kti jong ngi, ki Khasi, na ïing ïoh jaka. Shu dokhor ïa ka khlaw ka ktap. Ha, shu mait hi, to shu pynhuid. Ngi tang ne hapoh Duwara nga lap ba ki leh kumne. Hapoh ki elaka nga leh kynduh ki nongsynshar. Kim ai patta kulmar, kim ai ban pynhuid ïa ki pyrdi khyndew. Khlem da ïoh comments na ki montri in charge. Hangne pat de, la shu leh hi, une u secretary bad u sordar. Te, ha kaba ïadei bad kane, nga kyrpad ïa kiwei pat ki montri lada kim don kti ha kaba ai patta, kaba ai NOC, ha kaba ïa bam plop ïa ka pisa hima bad u sordar, ki dei ban mih shakhmat ban kren ba kren ma nga. Tang kine. Tharai kumba 40, 50 lak. Ka don kawei ka scheme kaba la bam klep ma u ruh ha kaba dei ban border fencing, te ki 2 klur mynshuwa. Te ki la shu thoh kot khubor, kim approach hapoh police station. Ïa kane ruh la pynmih, la shim RTI da u Bah Chief Ranga, ba dei na shnong Thlaw. Halor kane mo, hato phin ujor em sha ka District Council, na ruh ba ngi tip ka District Council ka dei ka kmie kaba peit bad ba sumar ïa ka synshar khadar. Namar ka District Council ka long kaba don bor haduh katta katta. U sordar u hap sngap ïa ka jingpynïaid ka District Council. Namar baroh kino kino ki jingleh ynda u khlem approve, khlem ai ka, khlem ïoh ka approval na poh District Council. Ka District Council ka dei ka kmie. Te nga kyrpad ïa ka District Council da kumno ban immediate action should be taken against him. Ka jinglap jong kine ki myntri ka dei hadien ba ki paidbah ka shnong Ryngku Thliew, Makhali bad kiwei de ki shnong ki la ïathuh ba ki hap ban siew haduh 5500 tyngka na ka bynta ban ïoh ïa ka NOC ba kin ïoh ban shna ïing. 5500. Tang thoh hangne tang 50. Patta tang 50. Ban ïoh ïa kaei hap ai 5000? Scheme ken? Mai scheme mo? PMAY. PMAY scheme. Lada ym ai 5500 ka mut patta ym ai. Khlem ai. ïa LOC. Receipt ruh khlem ai. Tho stai kano ka dei sa 50. Bad la ai une public la ai 5500. Katno ngut kiba siew kane ka 5500 sha? Katno ngut don, ne, batasak dong ai no. Chingni group 13 jon, ïa mangni group bai sak no. Sakchet. Luka group se san ngut ong, la ai 5050, 500. Ar katno ngut group don, na sini group batasak sa? At jon. At jon. Ajar bangar chapra. Group ni 5100. Wei group. Second group la ai 5500. Ida gumi ya first group ya traditional. 5500. Sordar ne? Sordar, secretary, secretary. Secretary. Khlem ai, ne wan sordar, tang secretary. La ai bara sim, secretary. Ong ta ka pisa phi siew ka katno? Ban ïoh NOC. 5000. NOC bad patta keiñ. Phi siew katno? Lam. Ya, Roland ha. Roland ha. Roland. Roland ha. Roland. Musa de Roland de. Roland Musa. Mynno phi siew ïa pisa? Katno 2000. Hynriew. Hynriew, 2055. Ha jingshisha phi dei ban siew tang katno ban ïoh ïa NOC? Check no ka kot nia long nia. Sura. Hangne ha kane ka jaka ba sah ba shong phi katno ngut kiba la siew ta ka 5500? Bun. Bun de. Bun. Baroh shnong 5000, 5000 de siew. Kata patta pat NOC. Khlem no baroh shnong. Katno dei ban siew ïa ka patta? Ïa, ba siew ja. Patta bad NOC ma nga shu thaw re ma nga patta bad NOC 5000, 5000. Phi pan receipt ne khlem pan? Khlem ai receipt. Tang NOC patta sa ai beit. Ai pisa, ai pisa 5000, ai beit patta NOC. बनाने के लिए हमको NOC, घर बनाने के लिए NOC चाहिए हमको। तो 5500 दो, फिर हम लोग देगा, नहीं तो नहीं देगा। इसलिए हम लोग 5500 दिया है NOC के लिए, घर का लिए। नहीं तो घर नहीं मिलता हम लोग को। जगह नहीं है ना, तो कैसे देगा हम लोग को? ऐसे हम लोग तो 5500 दिया है। वो आया है सेक्रेटरी, वो आया, हम लोग दिया है 5500, 5500 बार नहीं दिया तो हम लोग NOC नहीं देते, पत्ता कागज भी नहीं देते हम लोग। 5500 दिया तो हम लोग को NOC दिया, नहीं तो नहीं देते हम लोग। 5500 दिया है हम लोग। रसीद मिला? नहीं मिला, नहीं देते हम लोग को। कब दिया आप? 11 महीना। 11 महीना हो गया अभी। नहीं, किस किस के बारे में पैसा देनी पड़ेगा? 11 महीना नहीं, दिसंबर। दिसंबर को पहले, दिसंबर को पहले। नहीं, हम लोग का गाँव में 50 जन है। अब पूरा बोरारिंग को पूरा दिया तो ऐसे 5500 NOC के लिए पूरा दिया है, रिसिप्ट नहीं दिया। ये सब लोग भी रिसिप्ट नहीं मिला? पूरा दे दिया बोरारिंग को 5500 करके। हम लोग भी दिया है 5500। Solen Sangma. NOC तो हम मांगा था घर बनाने का टाइम, तो नहीं दिया। तो नहीं देने से भी हम बाद में तो हमको जबरदस्ती करके लोग 10,000 ले लिए। NOC मतलब पट्टा दिया सिर्फ, रिसिप्ट नहीं दिया, खाली वो कागज दिया हम लोग को। भी दिया, और तो क्या मिस्त्री का औरत क्या बोला, दारोना, वो भी दिया। 10,000 एक ही साथ दिया हम लोग, 10,000, 10,000, लाइन में। एक ही दिन में दिया हम लोग। रिसिप्ट तो दिया कि नहीं, वो भी कागज हम लोग तो मालूम नहीं है ना। La ïoh NOC patta na u sordar? Oi, man jok. Kren sim mynno la ïoh? La slem ne? Mynno slem. Te la ïoh NOC patta te ma phi katno ai pisa? 5000. 5000. Pat ai. Te patta te thoh katno thoh? 5000. Em, ha patta thoh katno, 50? 50. 50. Tangka hajal bong ko onja je, sodara NOC nam onja na. Onja wan hajal bong hon nai. Oh, khlem ai. Arvind Dey. आप NOC के लिए कब अप्लाई किया? तो जस्ती साल हो गया। मालूम नहीं, तो साल का मालूम नहीं है अभी, जस्ती हो गया। तो कितना पैसा दिया NOC मिलने के लिए? NOC का तो दुकान का जो परमिशन है, परमिशन दिया हम लोग को सरदार। तो उसमें ऐसा मतलब पैसा का लिया हम लोग खुशी से, हम लोग खुशी से मतलब 200-500 ऐसा दिया। ऐसा तो हमको 5000, 10,000 ऐसा तो नहीं लिया। क्यों झूठ बोलेगा? दूसरा दूसरा आदमी लिया नहीं लिया हमको मालूम नहीं है। नहीं, नहीं, आप कितना ठो दुकान है? हमरा एक ठो, हमरा लड़का का एक ठो, बड़ा भाई का एक ठो। तो सब मिलके कितना पैसा दिया? तो बड़ा भाई मालूम नहीं है, हम तो पैसा तो इतना 5000, 10,000 तो नहीं दिया। हाँ। ऐसा नहीं है। नहीं, आपका लड़का के लिए भी आप अप्लाई किया ना? लड़का का लिए अप्लाई दिया, उठू मंत्री बाबू मालूम है, उठू मंत्री का हाथ में, उठू मंत्री का हाथ में है, पैसा तो नहीं दिया। ऐसा मतलब चाय पीने का लिए 200-500 उठू अलग बात है, उठू देता। उठू बाबू मंत्री मालूम है।